kabaning kong ngai kublei ngai kublei ya ki pajba nok sosong boro jong ka them ribhoi na uba silent star rani district general secretary jong ka ribhoi ha ka jing butha jong district president jongi uba sentaba ba ngidon ya ka jing khot snubha na ka party BJP but kane ka jing khot snubha ya baro ki pajba jong ka them ribhoi bat kham tam ya kito ki basong basa marjan bat ka sor lane bat ka town nongpo no ba ka BJP ribhoi district kan penlong ya ka tiranga yatra national flag rally lane ka jingyaj ya kijat na kabara ya kalama India no bat ka har ghar tiranga kalama India haman la kiying kabalas dang da Prime Minister jongi Narendra Modi kumta niya wer ya baro ki riu ijri bania shim benta ha kajing ya yaj rally lama India kajing yaj rally bandara ya kalama India kabolong ru shibenta kane ka pre Independence Day ha ka khatsau tarik Agust 2018 Haga por sipau beje merstep kaban sedang nadu ke party office jongi na tenapo Yamaha showroom opposite jongka PWD downgate nongpo da kabangin yarwai mo gini sedang ya ketiga rally da kabang isim ya ka jingruai riboy anthem kan sebut bangin sa yaj kejat syadu syamaran farms im bat kandon ru ka awareness program naka district session judge kaban ai naka district legal service authority jongka district session judge jungi kum ya ki jingtip kelum kumno bon buram ya kan national flag ka jingruai ri India ka national anthem ka jingruai ka national flag kalama India bat ka jinglong kinong song babha jongkari on panwai ya katei ka rally da ka national anthem ngin ruai ya ka national anthem apor bawai ketika rally but on perta laisin Muslim ri India ha ketika rally lapdiang snubha ya ki khna ne samla ne kiru temen ki bakwa bane shim benta ha karyam tenrai begini ya nakhamat jong ketika lama India jong kala bandai karyam tenrai jong kino kinong song jong kari India bat kinyawan baniai hakmat jong ketika lama India ketika sengi baro kinong kitkam jong ka state BJP kibadon chapo Shillong kinya don rangkat ketika sengi bat lakerpat ru ya baro ki party jongi kibadon hapo jong ka BJP kibana kimandal baro jong ka Ribhoi district kinya don bentalang ketika sengi ini baniwan kenang ketika sengi lambat kita giru pajba tanah pinya simkya alam ya kane kum kawai nak pentabon buram ya kata kalama jongkari India ke jongi kublai sipun